kuble phi parlok pi e jonga saisin ngla yo ban upload ya kani ka video ha kani ka channel jonga te kat no dab da ka comment ka bakrao te ngap ne som bhai phi we baro sa kani ka channel hoi ngamlong professional ban batai kini ki ke baro tangba ngamat bat ngaya lenti jamba kini ko bangitip ba unong rep ha kapor liur uhiar ha pokti ulur upu usyan bat ondala de ka ayom od usayo ban od ya uso jong ka jingtrish tom jong u ti pila unyu yang ni uni de kuba akaba ade bantung yu bat menta on sade sa kapor od ayen ka jing od ulum pad ondaw lalum usa sempat onda sempat usape ba mangi kamut upan heryo start chen oskum jong u ayen kata usa thep na po kithiar jong u lane hapo tempan kajing im nong rap kade kajing im ko papalay do kata-kata wala duk jinjaru henry kamsum jung u ka komen ban kapen pu mut komat habau yu iyo ne u jingthung pau khau jung u seiso bat ubha umyan te perlok kubesiwon